Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. हम लोग कंप्लेंट में आए तो आप लोग मेरे को, हाँ, नहीं, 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 नहीं। हाँ? सर, मेरी तो नाइट की ड्यूटी, मेरे को क्या मतलब है, सर? ए, तो कितना है? लोकल लोग कितना आदमी है क्या? Sir, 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 कहाँ? हमसे वो नया लड़का आया है अभी। नहीं तो सब जो नया वाला सब निकालना पड़ेगा। अभी इधर लोकल में रखो। हम लोग पता नहीं, और आप लोग का डॉक्यूमेंट निकाल। हाँ? सब डॉक्यूमेंट निकाल, इधर जो कानून बनता है वही निकाल, कागज। हम लोग मेघालय है, मेघालय स्टेट में क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो दे दो। आप लोग कहाँ का? आप कहाँ का? सर, मैं दिल्ली से। दिल्ली से, ठीक है। दिल्ली में आप कानून अलग है, मेघालय में कानून अलग है। सब जगह अलग। पता है ना, ये six schedule area है? जी सर। हाँ? तो ये कागज निकाल, वो परमिट है, ये सब। Hadien ba la ïoh jingtip ba ki nongtrei Khasi kiba trei ha ka toll gate ha Mawpdang kaba don ha ka thaiñ Diengpasoh ki shah leh baheh bad shah pyntieng ban beh noh ïa ki na ka kam, ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement East Khasi Hills ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam ka Central Body ki la hiar khynra ha kane ka toll gate. Haba ïakren bad u Vice President jong ka HANM Central Body, u Bah Bawan Nongsiej, u la ong ba kane ka jingwan khynra ka HANM ka lap ba ki Khasi ki don tang 10 ngut ei ei. Ki la ïoh ruh ban ïakren bad u manager ba peit ïa kane ka toll gate ban maham ba u dei ban pynthikna ba ki nongtrei ba dei ki Khasi kim dei ban shah leh baheh ha jaka lajong bad ba um dei ruh ban pyntieng koh tympan ïa ki da ka byrngem ban beh kam. Ki la maham ba nangne shakhmat kane ka toll gate ka dei ban thep kam beit da ki Khasi namar ba ka kam ha toll gate ka dei ka kam kaba ki Khasi ki lah ban trei. Ka HANM ka la ïoh ban ïakren bad ki bor shnong khnang ba ka shnong ruh kan peit ngor ba ki Khasi ki dei ban ïoh kam, ym ba kane ka toll gate kan shu wanrah briew beit na bar jylla. कितना आदमी है इधर लोकल और कितना आदमी है इधर? हाँ। लोकल कितना आदमी है और उनका हुआ है? अभी तो मीटिंग में गया है वो, NHAI का मीटिंग में गया है। टोटल, टोटल बोलिए सब। मैनेजर बोला, भैया। बोला, उधर, उधर, उधर। बोला, मैनेजर। नहीं, छोड़ देना, अगर सब। बोला, जल्दी करो। मैनेजर बुलाओ। और ये जो लोकल लोग भी बुलाओ, जो इधर काम करने वाला। जाओ, जाओ, जाओ। जाओ। Kiba bun wat la ki kynthoh ki nongtrei mynshuwa da kynmaw ha jylla ngi dang don ki nongtrei mynshuwa ha jaitbynriew jong ngi haduh mynta sngi ban shu shaniah tang ha kiti ki bnai snem haduh mynta sngi ym pat shaniah bha. Kata jingshisha ngi kren. Namar balei kino ki kam ba shait mih ki rura dei ka jingleh jong ka sorkar. Haduh kine ki sngi ruh namar balei wat ka aiñ ruh kim pat biang, ta ka daw ngi hap leh hi da ngi ki nongtrei mynshuwa ïa kano kano ka kam. Don ino ino i kam ba sha thombor ïa ka jaitbynriew lane wat ïa ka hapoh ki border kumta kumta. Haduh sngi ki pynlah ban pynbeit wei to pyrusam. Ha? Dei ta ka daw ka nga ong ïa phi sha ba la biang tang kitu kiba la rim mynta wan smai ngi. Ba blei ai lada jingkam kata ka smai ngi ba dei ban thep. Lada kata jingshisha ba dei ban thep da ki local jong ngi ne khnang ba kan suk. Na ka jingwan jong ngi hangne ka sngi mynta hangne hapoh toll gate ba dei Diengpasoh na ka liang ka HANM East Khasi Hills ryngkat ka jingïalang jong ka Central Body. Te ka daw ka long ngi wan hangne hapoh toll gate ka long ba ka jingïoh complain jong ngi na ki Khasi kiba trei hangne hapoh toll gate. Te kaei kata ka complain ka long ba ka jingïoh complain jong ngi ka long ba kine ki dkhar kiba trei hangne naduh manager naduh ki dkhar kiba TC kiba duh ba trei hangne hapoh toll gate ki ong ba ïa ngi ba ki ju leh baheh, ki ju harass ïa ki Khasi jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi ka paw ka jingsngewsih ba lada jia ba ngi ïohi ba ki Khasi jong ngi ki shah pyndik, ki shah pyndik ko tympan, lane ki shah beh kam nangne na jaka ba trei hangne, namar balei ngi ong kumta, namar ba ngi tip ba kane ka jaka hangne toll gate ka long hapoh jaka ri, hapoh ka jaka jong ka ri Khasi jong ngi hi. Te na ka daw na ka seng ka pynpaw jingsngewsih bad na ka seng ruh ka la maham ba ïa kine ki, ïa une u manager mynne ka ong ïa ki warning ba lada nangne shakhmat da ka dang long jia, ka dang jia biang kane ka jingjia ba phin shu leh baheh, phin shu harass, bad phin shu beh kam ïa ki jong ngi ban thep ïa ki kam nabar. Na liang ka seng Smart ngi lah ban shisien kata complain. Na liang ka seng ba hangne shuwa wat ban beh ruh ïa ki kam te hangne ruh ngi thep ïa ki jong ngi ruh kata ka don hi ka long ka hok. Te kawei ruh ngi kyrpad ba haba ïa kren ba dkhar mynne u manager u ong ba kum kata um don. Hynrei ka ba pynlyngngoh ka seng ka long ba hangne ki sngi pat ngi ïoh complain ba na ka liang ki Khasi ba hangne ki ong ba ka jingshah leh ba heh pat ka jingshah harass ne ka jingshah pyntieng ko tympan ha kine ki dkhar ba hangne ka long ba wat ban pynsyier pyntieng ban pynduh kam ïa ki Khasi jong ngi ruh haduh ban da phet na kane ka jaka ruh balei ka daw phet ki namar ki tieng ba lada shah harass ïa ki, long ïa ki, ba pynsngewsih ïa ki, da kata ki long ïa ngi, ba kin phone ïa ka seng ba phi dei ban tuklar lem, tang ka seng ruh hangne ka seng wan tuklar ïa kane ka toll gate hangne ba don hapoh Diengpasoh hangne. Te ngi ong directly beit, ka mynsiem ka long ba kane ka dei tang ka warning ba dei shuwa lada nang lap biang ba kum ki jingjia ba kin jia biang ïa ki khynnah Khasi jong ngi ha kane ka jaka ba kane ka seng ruh ka lam salia wat ban beh lut har te hangne ruh wat ban thep jong jong ruh ngi klam leh kata. Namar balei? Namar shu pynpaw ïa phi ba wat ka kam trei hangne ruh ka dei kam kaba suk, wat Khasi jong ngi u lah trei dei kam hangne ban khrong pisa ban lum ki tiket ki kum TC ki baroh khoit. Dei ki kam kiba ma ki jong ngi da ba ai kin trei kita. Dei kaei ka kam ba Khasi jong ngi dang lah ban trei jylla jong ngi. Ai shuwa nyngkong shuwa Khasi jong ngi. Kum ïa kan pat haba ka jingkren jong ngi bad kitu ki ba ka dei ka toll gate long ba hadien na ka liang ka shnong ruh ka wan lang hangne ka sngi hi la kren ba ong ba na ka liang ka shnong ruh ka don agreement ba ka dei ka toll gate hangne ba kin thep ïa ki Khasi. Te haba dei kata agreement ïa ka shnong ba na ka liang ka shnong ruh ki dei ban ïa don kat ka seng. Ngi ruh seng kat ka shnong ba ni shakhmat ngi ïohi noh ba hangne kin dei beit ki Khasi ba trei hangne ba trei hangne hapoh ka toll gate. Ba ngim kwah shuh hi ruh ba ki dkhar ki wan trei biang hangne namar balei? Katkum ka jingshong jong ngi ki ong ba wat hangne shakhmat ruh kin nang thep biang ïa ki dkhar ba trei hangne. Sa 20 30 ngut kumba kumta ei. Kumba 20 30 ngut kumba ki dkhar trei hangne. Na ka liang ka seng ki ong ba ïa ki dkhar wan biang hangne ka por wan trei biang hangne ka jaka hangne ngim shah. Ki ong ba wat thep kam shuh ïa ki dkhar wan thymmai hangne. Beh noh ïa ki ym shah shuh ba hynrei dei ban thep beit ïa ki Khasi trei hangne kiba la lah trei kam jong ngi balei. Bun Khasi jong ngi hangne ki sngi mynta ym dohkha ban jam. Te kata ym dohkha ban jam ka long ki i hangne mynta ki kam barit ruh ki dkhar. Te ka long kaei kaba sngewsih, kaei kaba pynduh kam, pynduh jingkyrmen ïa ki samla Khasi jong ngi mynta kam jam kam kine. Te na kata na ka seng hi ka phah khubor kaba clear ïa kane ka toll gate ba peit ïa kane ka company hangne ka ong ba ni shakhmat sa ngi ïa noh ka jingthep ïa ki briew ba nabar ba trei hangne, ma dei na no no ruh. Hynrei ai shuwa pat u Khasi jong ngi ba trei na jylla, ba dei na Khasi, ba dei na Ri Bhoi, ba dei na Jaintia, ba dei na West Khasi ruh u dei ban wan trei hangne, u dei ban lah ban trei kam ki jam. Mane shakhmat ngi ïohi ba shisien pat ka jylla ka ïohi ba ki khun samla jong jylla kim dei ki khun samla ki kam jam, dei ki khun samla ki kam jam. Te na kata ka dei ka message kaba clear shisien pat ïa kane ka company ba peit ïa kane ka toll gate ne, ka dei ka warning ruh ba lada jia shisien ba kine ki jingjia kiba pynsngewsih kiba pynbeh kam biang ïa ki Khasi jong ngi lane pyn terminate lane ban pyn harass beit da ka bor ki Khasi jong ngi. Nga la ka seng ruh ka ong ba ngin ym salia ba shisien ngin pynbiang shisien pat da ka jam kita ngim tip kaei ban jia ïa ki, ngi lah ban leh kiei kiei namar kane ka toll gate khamtam jingbha, khamtam namar khamtam jingim bha jong ka jaitbynriew, khamtam jingbha jong ki khun samla ba ïoh kam jam hangne ka dong ka thaiñ ka jong ngi.